Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie madan kiba la sdang ban shong die mynta ka sngi, ka 10 tarik Jylliew 2021, ha Khyndailad, ter ter shaduh khmat ka jaka ïeng ki kali MTC, ki la pynpaw ka jingsngewkmen haba ka sorkar ka la sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ki, khnang ba kin lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem, wat la ki la ïoh ban shong tang lai sien ha ka shi taïew. Ki nongdie madan ki la pynpaw ruh ba ki don ka jingsngewtieng ïa u khñiang jingpang coronavirus. Hynrei lada ki sngap than ïa une u jingpang, kin sa ïap thngan ha ïing, namar kim don shuh ka bam ban bam ha ïing. Haduh mynta ka sngi, ka sorkar jylla ka dang shah ïa ki nongdie madan ba kin die tang ïa ki johur bad ki soh bad ki marbam. Katba ïa ki nongdie madan kiba dei ban die ïa ki jaiñ ki juti wai dong, yn sa sdang ban shong naduh ka 14 tarik mynta u bnai, naduh Khyndailad ter ter sha Bimola, Motphran, da kaba shah katkum ka jingïaid ki nombar, khnang ban ym khapngiah. Te thu kong, naduh mynno phi la sdang ban die hangne? Nga sdang ban die naduh mynsngi ba ar. Te kawei jingkyrkhu jong nga te ai khublei magistrate jong ngi, madam jong ngi, ba sngewsynei lem ïa ngi kiba duk. Katba ngi ong ma ngi, ma i ruh i kohnguh. Ai khublei shibun ïa i magistrate jong ngi. Te kawei ki, i kong Partuh ba la tur shakhmat ban sngew lem ïa ngi kiba duk. Te kawei ïa ki nongïalam jong ngi, kum i secretary jong ngi, kum kong Angela madam, kum kito ngi ai khublei shibun kat shi kat dei ïa. La ïa sngew lem ïa ngi kiba duk. Te mynta te ngi la ïoh shong kumne malu mala. Die ïa u? Nga die soh ang. Soh ïa u? Soh apple, soh pink, soh grape. Te mar baroh baroh ki ïa die soh, trai dang lah trai ban ïaid. Ma. Te nga te naduh mynshuwa mynshuwa ruh ba nga die soh hangne te. Ki ïa biang i, malu mala ïoh i spah spah. 40 kilo te ïoh i. Ïa ba shu shong eh ha ïing te ïa mynta te. Hynrei te ban ong ban die haduh katta katta ba die mynshuwa te ngim pat die re. Malu mala te ngi la die ïa mynshuwa mynshuwa ngi ïa rah mar shibun shibun, mynta ngi ïa rah khyndiat khyndiat. Mynshuwa ruh phi die soh hi? Nga ba die soh shibun. Shaei phi die soh? Hangne hi. Te mynta ka jingpang ruh ka dang jur, sorkar ka ong ba dang bun. Te kaei ka jingïohi jong phi bad mynta phi la wan shong die dukan, ka don em ka jingsngewtieng ne kaei ka jingïohi jong phi? Hooid, ïa ta ka jingpang te ka dang bun, ngi tieng hi. Tang ba ka kpoh ruh ka thngan. Tang ngi tieng jingpang ruh ngi sa ïap thngan. Te dang ngi bylla ruh ngim long re ha bylla ïa. Te dang ngi bylla ruh ngim save ka la jong. Ngin ngeit kumne kan don ai ka sorkar. Kaei ka jingkyrpad mynta phi die tang ma phi, ïoh ym don paidbah. Te teng lashai phi ong ba ym don ba die. Kaei ka jingkyrpad pat ïa ki paidbah la kin wan thied ne em ïa phi? Kata te ka shong ha jingsngew la jong ma. Paidbah ïa sngew kumno kin ïa wan thied, kin ïa wan thied, kata te ma ong ka. Te ïa wan thied la kmen eh. Ba ym ïa wan thied ba die mar kut kumne la hap shu bret. Phi sdang mynta ka sngi kong ban die? Hooid, nga dang sdang mynta sngi ban die. Te la sdang die ne em? Ngi la ïa sdang hi malu mala. Ngi la shu ïa die hi. Die ïa u phi kong? Ngi ïa die kane ka soh klong, ngi ïa die kane ka kai. Katba ngi ïoh ngi ïa die la ka ïa die hangne. Tang ba dei kynja soh hi keiñ. Dang ngi ïa die la ka ïa die biang hangne. Katno sngi phi shong hangne shi taïew? Ngi ïa ïoh ar sien shi taïew. Ar sien shi taïew. Hooid. Te kine ki sngi ba khang shnong khang dam phi leh aïu ha ïing? Ki sngi ba khang shnong khang dam te ngi shu ïa shong kumto ha ïing, ngi la sngewbha. Ta ka dang ngin leit la ka leit noh, ngi phone ïa kine siang ngi ong ngin sa ïa mih noh. Te ngin sa ïa leit la ka ïa leit noh. Te kine siang ki ong ap ngin sa ïa kren shuwa ïa kata. Te hadien nangta pat ngi shu ïa shong, ngi shu ïa trei kaei kaei, shu ïa trei kaei. Ka thait sa ban shong ïa. Ka bam, mano ba ai bam ïa phi? Ka bam te ngim ïoh na ei, ngi shu ïa bylla shnong ha thaw katba dang ai ki briew te ngi shu ïoh ïa khyndiat madiat. Te mynta la sdang plie kumne la sdang don jingkyrmen ei trai? Hooid, mynta la sdang plie kumne te ngi trai la ïoh jingkyrmen ïa khyndiat. Namar ym pat lah hi ruh ban ba kin ïa bam katta katta ruh ym pat lah hi ruh. Ki shu ïa bam, ngi dang shu ïa die kumne 1 kilo, 2 kilo kat kaba dei. Ki ong ka sorkar ong dang bun pat une u jingpang. Te leh kumno, phim ïa tieng ne? Ïa une u jingpang te ngim ïa tieng, haba ngi dawa ka kpoh te ngin ïa tieng kumno kine u jingpang. Ngim lah ban batai une u jingpang haba dawa ka kpoh te ngi hap tieng shuwa ïa ka kpoh, haba dawa ka kpoh te. Kane une u jingpang te ïa ka ban ïap shuwa te, ban ïap une u jingpang te la ïap shuwa ba jingdawa ka kpoh te. Te tang ki soh hi ba shah mynta, ki ei pat shah? Tang ki soh bad ki jhur ngi dang ïa die mynta, ki dang shah ka ngi ban die tang ki soh bad ki jhur. Kito ba ngi la die soh shirta te ngi nang te ban die. Barabor phi die hi? Barabor ngi shong hangne hapoh. Oh, hangne ha khmat MUDA. Bichu poh MUDA. Ngi shong tu. Ka mut phi sngi aïu phi shong hangne? Hangne ngi ïoh shong sngi Ba Ar, sngi Palei bad sngi Saitjaiñ. Ka don lai sien shi taïew. Phi mutdur dih ïa kong hangne PB? Ngi mutdur dih kwai. Te ki shah ne em? Ki shah, shah mynta, ki ba nang wan tang mynta sngi te. Barabor ki shong ne em? Hooid, shong ne. Te lano ki ong ban shah ïa phi? Kat ong haduh sngi nyngkong ki ong ban shah. Shah ne. Hooid. Te phi leh aïu mynta baroh shi taïew, khang dang mynta sngi leh aïu? Shi shong ha ïing. Ha ïing. Hooid. Te bam na ei, kaei mo na ba ai bam ïa phi ba? Kat ba ïa ïoh ei kein ïa bylla kat ba ïoh. Te mynta la pli kumne la shu biang em? Hooid, la shu kumne kein ba la ïoh pli kumne ban ïoh dei nga. Te ki paralok jong phi ki ong kumno ba phi la jah? Ki ong la ïa thngan lut kein baroh baroh, la ïa jaw jar mo. Te phin dih hangne hi PB hi? Hooid, phin dih hangne hi jaka. Ki jingsdang jong ki ban shong naduh Monday, oh, naduh Sngi Ba Ar. Dei ka Sngi Ba Ar ngi ïaid ïa ka u number 1. Te nangta mynnin la put, te bad mynta pat de la ïaid number 2. Te namar ba ngi ïoh ruh tang uta u 1 2 hi number. Te ngi ïaid kein bad uta u 1 bad uta u 2 kein. Te na ka liang kine pat de long ngi dang ailad ha u Soh bad u Jhur. Te kat naduh Monday hi ka mut ngi la lah ban die ïa ki jaiñ, ki slipper. Long kino kino kein. Ngi ïa die long kumta hi ngi ïa ïoh hi ta ïa. Don ki khep ba ïoh lai sien, don ar sien shi taïew katba ka bam ka sngi. Te ha ei ki jaka ba ka sorkar ka ai jaka ïa phi ban shong mynta shipor? Ka sorkar te namar ka ai beit hi ki, i la tyrwa ïa ngi sha kawei jaka ngim treh namar ngi kwah beit hi ïa kane ka jaka ba ngi shait shong barabor. Bad ngin don ruh ha i jaka jaka ba ngi shait don hi naduh mynshuwa hi. Namar ba da leit sha kawei kawei jaka em lah te ban die. Long kane hi ka dei ka meiñ hi ba ngi shait don naduh mynshuwa te long wat da ym lah ma kane ban die shibun ruh. At least 2 kilo, 1 kilo i khaw te la ïoh hi ïa kata. Kine ba shong ha Bimola ei ter ter stu ki nang la shah. Kitu ruh em, kitu ruh ki la ïoh artat mo namar kitu kiba Bimola kiba bun kiba die jaiñ, slipper. Te kitu ruh kin ïa ïoh ryngkat kumba ïoh ma ngi hi kiba die ki jaiñ ki slipper. Te ki la lah ban ïa sdang hi kat naduh ki Monday ei kumtu. Te ki la lah hi ban die ïa ka, te ka lain Bimola. Te kiba die soh hi te naduh kato ka sngi, Sngi Ba Ar hi, sha ka Motphran ruh ki la lah ban sdang. Kiba die ïa ka soh, ïa ka jhur. Kata. Mut ha Ïewduh pat shah ban die. Ngi mynta ki. Ha Ïewduh, te ka namar katkum ka jingtip jong nga te ba ka buh beit ka sorkar ïa ka Ïewdilang. Long kine ki nongkhaïi ki wan ha ïew ki leit thied. Katu ki sa die shane. Tang ba nga isynei hi namar ba mynnin nga dang ïohi ba ki ïakhih namar ba kin ïa shong beit hi ha ïew ruh. Ki nongdie madan. Ki nongdie madan namar nga ïohi mynnin kein namar ki ong namar ngim banse ngi hap ïa shong beit namar ba ngim don jaka te ban leit shawei shawei ruh namar ka thngan mo kane ka la ap lypa te ka thngan. Katkum ka jingtip jong nga hi namar ba ki bun hi na pdeng jong ngi kiba ong ba ngim ïoh jingïarap nangno nangno ruh. Dei, kata ka daw kim banse kin hap tur hi da lade ha lade. Bad kane ka jingwan jong ki hangne dei ym don ba pynbar mano mano. Ba ki la thngan shaba palat ta ka daw ki wan noh. Mar ym don ba ong ne ïa leit shong noh, ïa leh kumta ym don ruh. Namar ki mih hi da lade, kim banse ki hap tur. Te na ka liang i magistrate i ba dei peit ha kane ka PB ruh, i long i la mynjur hi ban ailad khyndiat khynsoit ki soh ne ki jhur. Te bapli na ka liang jong i ruh i la kren hi namar ba kiba die na kawei ka la ka mar pat de ki lah ban sdang mynta ka ïew long ong mynta ka. Hangne ha pyrshah ka MTC kumba kan don dukan ei ba phi la pynïaid mynne? Kine ha pyrshah kane MTC te tharai long da ki la ïa wan lut hi kine kiba die soh die jhur te. Naduh nangne hi na poh Lad MTC haduh ba poi hangtei. Te kumba 20 ngut long ba ngi pynleit ïa ka odd even. Mar lait ba kan khapngiah. Te ka mut 20 ngut mynta un ïaid number 2 nangta un da la ïaid bang ar u number 1 20 ngut ka la long 40. 40. Te nangto pat de ka sngi Saitjaiñ un wan biang u number 1. Long mynta ka ngin ailad bad iwei bad iwei bad iwei bad iwei namar khamtam sa kawei. Ki nongdie madan nangne namar ki bun ki nongkyndong kim pat ïoh kali ban ïa wan lut. Te ka long ka dang kloi te kim da pat khap ngi haduh katta katta. Namar ba mynta ka dang jynjar ka kali ban wan bapli.